Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nagalian jongi ke SWC West Kazil hadin pangilayo i bah ka Tarik Oktober arja apuai kadon ka joint inspect apedeng kami khlea par asam halol putusam jong ka jela ka jongi ni penpau hi hangni bah kapas ngosi kalong bangiyo i ka joint inspect ki jongi kile tang sangut kam ka asam pat kiwan kumba santhon rukhong kijungi ki ong ba ngin le tang sangut ngim dei ban pen pau social media rei nakaliang ka asam pat kumba live sangut e ki social media ki press bari media ki wan ban sakhi ya kate ka joint inspect te nakaliang jungi menta ngi pen pau ki jeng saudio ha kate ka joint inspect nakaliang ki jungi ke bangilah ya rang rengkat nakaliang jungi kum ki dekat kumasikin pau ngilaya don lang haka meeting haka jing kenduk lang kejongi nang ta kum juru ngilaya perkhat lang iki kam kum no bringile ngi aiman sim hanrai haka Tarik ka bangile ya joint inspect mo haka tu ka area hayem barkitu ki langpi sektor barkitu ki we ki area ring ui bahang tu por hadin katangi don saka meeting hang ni taizem hall da ka bangin ya keren ya ki jing don kam jong tu area rengkat ka KCDC KSM ke Serdar jong tu area henry menta hadin nakaliang jong barinik i ba nakaliang barinik kum chaman ngi khamtam nomor kani ka chong bujau chaman kum do pentulun ni ka kam rai nakaliang jong por bo lejo inspect uklem ya thu ya ki Serdar uklem ya thu ai nda poi hati ka area pat long bakal long dakum boi nakaliang ki asam ki wan ra ki proof ki ba fer ne nakaliang jong i thli be sudah ki lek tengi ngi supen pau nakaliang jong i ong kum do pin sisa ya ki jaka klaim ka KCDC, klaim ki SIM, ba klaim ki Serdar. Nomor ngisau thu syai nak le jungi ka sang ba ka jala mikhlaya klaim ki hima khasi kalong le na ai. Ki put jong ka jala mikhlaya ki de banlong ki put jong hima khasi. Kata kari ka nak le yang ka sang i Ukraine na ka we por we pat. Te kum jong barene ulau dei chaman lai untip ayu ya ka area hapo jong ka West Kazil ngi Ukraine syai kata. Nomor lada ki MLA ki dei tang ki representative namta ki pajba kum ki MLA kum ki nomi khmat kum dei ban ong bangi dei ki try jong ki jaka ki dei ban long na ka KCDC na SIM berkum ju ki Serdar ki badan hak tu ki area rei ngi ba kum bo ong moi joping wa Ukraine na ka wei por se wei pat ujuong lada kata ka jeng pen bejput kamlong kat kum ka hima khasi ka bala kreu syai ka para ka ba arfo jong ka section jong ka constitution jong dari India lada nakaliang ke jong ki ni gisangut ki ban lek hak tu ka jaka ban lek ya ka joint inspect lada ki bakla lada ki bobun ki jai bun ke jongi lagi ka khendo ke jongi ka lek asam nakaliang jongi keno bakadon ka e ya kini ki sangut ki balek sangut dungut ki balek hak tu ka joint community ka Tarik Oktober arja aku keren chai hang ni nakaliang ka sang yong ko nung mi khmat wala philong ki chaman wala philong ki dikhat jong ka committee rai to tip sai ba ka kam ya pen put kam dei tang ka jong phi rai ka dei kham tam jong ki DCC bar ka ki Serdar bar ki SIM ki badai ki try jong ki tu ki area ngim kwa ba phin le kum ka ne banta namar ngi i namar ba ka song ba thau chaman la do chaman u khensting ye ka kam kan long kum ni kum ngi i West Kazil balai hari boy ngi i hapo ka jeng yalam jong ba prestun kum u regional committee kum chaman jong regional committee hapur balai joint inspect ukhot yaki SIM yaki Serdar yaki beregi try jong itu ki jaka balai bat haki jongi pat hang ni ki khotang yaki ngas ngi tip ya kata ki khotang itu gitu Serdar lagi ni nong mi khmat jong itu ki area na ki jai pendu garo itu lagi tip sai ka hima kare ki hap hima yang si ki hap hajarngam ki hap ha ka nong mensau kum nu ki lek yang nemta ngi ong ba to perkhat bahaya kene kam nakalian jongi dawa bangi deban ya keren yang nemta ngi sngu tenat nakalian jong disiru sapi di semal lo kulal ban sim khia kene kam bar ngi kermen banang ni sakmat ngi kermen ke jeng kermen skam ngi deban penduk pendam no ya kene komiti ka joint komiti ka bala lek bat endal lek nang ni ka deban long ko bit biang kat kum jeng hun jong pai ba jong ka than ka jong ni kwa ya ta